Halor ka jingja ka bangila dep ban penmi ka baya day ba ka jingja ka bala jaha ka snong marang jai do West Khasi Hills hak ba weu rangba ula sha dung da ka waj hawai pat rangba kam day na ka daw baya luti pisa ne baya le song shet henry ka day na ki daw Barim ka balong kumba bishni pihun kumban supentep ka ne ka jingja ka bala jaha ka khan re tarik risau araja arpusan ka jing tip ka baya opdiang halor ka ne ka jingja ka day lingba ka jingiyo ya ka ejahar ka bala ujor han Nongston Police Station da ka kurum jong ubriu bala sha dung hawai pat ubriu haka ejahar ka bala ujor haka khatnyo tarik risau arajar pusan da ka kurum jong ubriu basadung ka bang ngim kwa ban panpau kertang na ka jingkerpat ka trai ka bo ujor samlai thu ikidaw tan rai henry la suong bo tunga jong ka ubana ka snong marang jaido ula sha dung da ka wat haka khatnriu tarik risau arajar pusan haka por sipo beje men met hapo ka tehi ka snong haka bo new briu bri thu kertang kumu gibenses yaufnya ubade hiu nong song snong nakajo ka snong haka ejahar la batai ru bah ka tegas ngi ka badan ka jingja uwei paralog jong brio uba dung yau kurim jongka ladon uwei brio uba amla ban itu kerteng ubala yarap ban penthaba da ka torchlight mobile phone yaki khmat jong tengah jongka khnang bo unam yo isu haka ejahar la ong bo gibenses uba dung yau kurim jongka udei ubala jujai berngam berset yaka katala bon sin da ka berngam ban penyap baj kumjo haka ejahar nakal yang jongani ka longkme kala kerpat jur yaki pulat ka Nongston Police Station makin simkhiai yakani ka kamrunar kat kum ki kendon gi badai jongka an kat kum ke ejahar yakani ka jingja jongka jingsa dung wat ukurim jongani ka longkme la lap da wei rangba ubla itu kerteng kumuba penslur bor nonglang ubana ka snong marang jaido hi badai lingba jong u balala ban yarap pat pentip yakani ka jingja sagi para nongsong snong kebaki sayo ban penkit mar sa civil hospital Nongston ban yo ek jaka sumar na mar ka jing play bat mi ka snam kumbalayo jing tip kham manswa la ong bahaswa kani ka jingja kani ka long kme kala dep ruban ujor ejahar persayo jibenses house nam arajar khatsan halor ki kam huri hura ki bala penmi badru ka jing berngam berset henry kani ka kam kala bet no hadien ka jing don ka jing ekran yesuk tangba klampoi perkhat bo new brio how new snam bon sepen ipat da ka tai ka kam ka ba pentriem yaki babon habawat ka ika daw ka bo gibenses yaw pnyaw un pendik biang hadu bo thmu ban sim ka jing em jong tanga jong te ka longkme habala wat bnya bala toket bha na ka te ka longkme ka bala batai bnya haka ktin snong jong ka kale thu bo gibenses ude ukurem baningkong jong ka te ka longkme ka ba kilaya lat no bat ka ba mu uru ulale chong kha no Shawei ka jinglet dung ka dai tang namar bo bitar ba ka yo lok Shawei now gibenses kani galong kme kladan arngot ki khun rei ke jingwan pendik jong u house nam arajar khatsan bar house news nam arajar arpsan hadin bakle shong khlat ka dei ke jing sat ke jing dam bat ke jing bo unot na ki daw ki babon ki badei ki kam ying hakawai kalyang ukurem bamanta jong ne galong kme ubala sha dung uladan hayeng hadin boloyo priang ya ka jing sha sumar bat ka basa ka dei bo hap ban lej ban pendap ya ki jing sumar hapon Nongston Civil Hospital Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya